Ngi ainguh pat ïa U Trai ba ngi lah ban ïashem biang bad phi na kane ka rynsan jingshakri jong ka kut Aphira. U Blei u khot ïa ngi ba ngin don ha ka kut Aphira jong ka jingduwai Nga Don Hangne ha Lumunei, ka kyntoit kaba hap ha ka shnong Mawlai Umthlong, ka jaka kaba ngi ju wan ban ïa duwai na ka por sha ka por ha kane ka ïing jong ka jingduwai. Kham pajih nangne, shatai shiliang ka don ka ïing kaba ngi shong ngi sah. Ha kane ka jaka mynshuwa ki don ki dieng kseh bad kiwei pat ki jait dieng hangne. Natai shiliang, na jrong jong ka ïing jong i hynmen ar kmie jong nga, nga la ju kiew ban phai khmat sha kane ka jaka ha ki snem mynshuwa, ban peit ïa une u lum, ban duwai, Trai. A Blei, ngi kwah ban don ka ïing jingduwai ha kata ka jaka, ko Trai. Ha kawei ka sngi nga la shon dur bad nga la phah sait da ka dur, nga la duwai sha U Trai. Nga la ju wan ruh na ka por sha ka por ha une u lum mynba dang don ki dieng kseh, ki dieng ngan bad kiwei ki jait dieng hangne ban duwai. Ba nga la shon dur ruh ha kito ki por ha kata ka jaka ban duwai ba U Blei un ai kata ka jaka. Hadien ka jingduwai nga la ïakren bad i mei mynba im pat leit sha la shnong. I mei jong nga i la leit shuwa jong ngi sha la shnong bad U Trai. Hadien kata sa i pa ruh i la leit sha la shnong, kaba long ka ïing shong ne ba U Trai u la pynkhreh naba ka jinglong trai shnong jong ngi kam dei hangne ha pyrthei. Ba nga la ïakren bad i mei ba ha kawei ka sien kine ki bor kiba dei peit ka jingpynïaid ka bor dieng elektrik nangne, ki la phah pom na ki dieng nangne. Hadien ba la pom ki dieng, i mei i ong, to shna noh kata ka ïing jingduwai da kita ki dieng. Bad dang step ngi la wan hangne ha kawei ka sngi ban sdang ïa ka jingtei kane ka ïing jingduwai ha kaba rit hangne. Ynda ngi la thmu ban tei da ka jingkyrkhu jong U Trai, ngi khlem pyndonkam shuh da kita ki dieng kseh, dieng lyntang. Hynrei ngi la pyndonkam da ki maw-it bad kiwei pat ban shna ka ïing jingduwai. Bad naduh kata ka por ngi la mih noh na kawei ka ïing kaba ngi ju don ïing jingduwai hangtei, ba ngi la pynlong ïing jingduwai kata ka jaka. Ba ngi la ai kyrteng kata ka jaka Global Touch Watchtower. Ka kut Aphira jingduwai ban ktah ïa ka pyrthei. Ka kut Aphira ban ktah ïa ka pyrthei da ka jingduwai. Bad na kane ka jaka ngi la ju put ïa ka rynsiñ ban lum lang ïa u paidlang jong U Trai ban duwai kane ka jaka. Bad na kane ka jaka ngi la ïoh ïa kiba bun ki jingpynpaw, ki jingpyni kiba na U Blei. Ngi la ju ïohsngew ka sur, ka khubor na U Trai. Don ka khubor, ka dei ka khubor jong ka jingmaham, ka khubor jong kaba na U Blei ban kren. Haba ngi kren ïa ka khubor kaba U Blei u la ai, ka don ki khubor kaba pynkyndit bynriew, kaba kyrsiew thiah. Don ki khubor kaba wanrah pynban ka jingsngewsih, ka jingmong. Namar ba ka dei ka khubor na U Blei. Ngi kynmaw ka por mynshuwa ki briew jong U Blei, kum u Jeremiah bad kiwei, ba ki kren ka ktien jong U Trai, don kiba bitar, kiba kem, kiba sympat, kiba bom, kiba shoh, kine ki briew jong U Blei. Jeremiah bad kiwei pat la kheiñ ïa ki ki riew sahdien, ki riew bieit riew them. La kheiñ ïa ki ki nongshet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ba ki ïeng namar jong U Blei, ki ïohi ïa ka umsaw kaba wan, ki ai jingmaham, ki ïohi ïa ka pop ka sang, ki kren ha ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid, la ñiewbeiñ, la kyntait ïa kine ki briew jong U Blei. Hynrei kim shym man thait ban kren ïa ka ktien jong U Trai. Ngi don ha kane ka jaka ban put ïa ka rynsiñ ban pynsawa ïa ka khubor jong U Trai. Ym tang ban put ïa ka rynsiñ ban lum ïa ka jingduwai. Ngi don ruh na kane ka jaka ha ka jingai kam jong U Blei ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban khot ïa ki briew sha ka jingpynim, sha ka jingkylla kaba mut. Bad ngin ïai bteng ïa kane ka jingshakri na kane ka jaka. Shuwa ban rung snem 2022, U Blei u kren ïa ngi na ka kitab u Daniel. Ba ngi la kren ïa ka khubor shibun bha na ka pongshai ka kitab u Daniel. Bad ngi dang sah ban ïakren ïa kane ka khubor kaba U Trai u kren sha ngi. Ngi dang dep kren na ka lynnong kaba 10 halor ka phang ka jingïaleh ha ka sngi kaba khatduh. Bad mynta ngin ïakren ïa ka bor pynkhih ïa ki bor synshar. U Daniel ka lynnong kaba 10, u la ïohi kawei ka jingithuhpaw ïa ka jingïaleh kaba khraw. Ba kane ka jingithuhpaw ka la khyndiat ïa u ban rung sha ka jingduwai ryngkat bad ka jingshah jingit. Namar ba u dei u nongtreikam sorkar. U Daniel u dei u nongtreikam sorkar, u la shakri bad ki syiem jong ka hima Babilon naduh ka por jong Nebukhadnessar bad kiwei pat. Hadien ba ka la khyllem kane ka hima Babilon, ka la wan ka hima Persia. U Daniel u la ïoh ka jingshem suba ban bteng ïa ka jingshakri jong u kum u nongtreikam sorkar ryngkat bad ki syiem Persia. Ha kaba sdang jong ka jingsynshar, ka snem kaba lai jong u Cyrus, u syiem Persia, u Daniel u la ïohi kane ka jingithuhpaw kaba dei ka jingïaleh kaba khraw, ba u la rung sha ka jingduwai shah jingit. Ba kane ka jingduwai shah jingit jong u Daniel ka dei ka partial fasting, ka jingshah jingit da kaba u sangeh na ka jingbam bang, na ka doh, na ka waiñ, bad um shym la sleh lade kata ka sngi. Namar kata ka jingkit kaba khia kaba u don, u la rung sha ka jingduwai. Ba kane ka jingduwai shah jingit 21 tylli ki sngi. Bad kaba u dang duwai ha ka jaka jong ka jingduwai, u la ïoh ïa ka jingpynpaw. Haleluia. U Trai u ong, khot kyrpad ïa nga, ngan phai ktien, ngan pyni. Ruh U Blei u la phai ktien, u la pyni ha u Daniel. Lynnong ba 10, dkhot ba 5. Nga la khmih la ki khmat, nga la khmih, bad nga khmih u briew ba la kup da ka jaiñ linen, uba la pan poh ïa la ka syngkai da ka ksiar barnala na Uphaz. Ka met jong u ruh ka la long kum ka beril, bad ka khmat jong u kum ka leilieh, bad ki khmat jong u kum ki sharak ba la thang. Bad ka rong ki ksangti bad ki kjat jong u ka long kum ka rong ba la pynphyrnai, bad ka jingsawa ki ktien jong u kum ka jingsawa u paidbah. Bad tang ma nga u Daniel marwei nga la ïohi ïa kata ka jingithuhpaw. U la rung sha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kita kiba don lang bad u Daniel kim shym la ïohi, hynrei u Daniel u la ïohi. Na kane ka description, ka jingbatai ïa kane ka jingithuhpaw ïa une u briew phylla, ka ïasyriem bad ka jingïohi u Ïoannis ha ka dewlynnong Patmos, bad ka jingïohi U Trai Jisu Khrist ba dap da ka burom. Ka Baibl ka ong, hadien kane ka jingithuhpaw la ïeh noh ïa nga marwei, ba nga la ïohi kane ka jingithuhpaw kaba khraw, te kam sah shuh ka bor ha nga. Naba ka jingitynnad jong nga ka la kylla kaba pyut ha nga, bad ngam shym don bor shuh. Kane dei ka impact, ka jingmih na kane ka jingithuhpaw. U la duh bor. Bad hapdeng jong kaba kum kata ka por, ka dkhot kaba 10 ka ïathuh kumne: Bad ha khmih, ka kti ka la ktah ïa nga, kaba la khlieh pynshan khohsiew bad shan kti ïa nga. Hato kan dei ka jingktah ka kti jong une uba u ïohi ka jingithuhpaw ne da uwei pat u messenger jong ka bneng? Kan dei ka jingktah kaba kyrshan ïa u Daniel. Bad nangne u Daniel u rung sha kane ka jingïohi ba une uba ktah ïa ka kti, uba ktah ïa u Daniel, uba pynshan khohsiew bad shan kti ïa u, u la ong, ko Daniel, me u briew ba la ïeit eh. To sngewthuh ïa ki ktien kiba nga kren ha me, bad to ïeng beit, namar ha me la phah ïa nga mynta. Bad haba u la kren ïa kane ka ktien ha nga, nga la ïeng da kaba khynñiuh. Haleluia. Ngin ïa peit hangne ka mat kaba nyngkong ha kane ka jingithuhpaw kaba u Daniel u ïohi. Kaei ba jia hangne ngi ïohi une u nongwanrah khubor wanrah ïa ka khubor ban ïathuh ïa ka jingjop ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka jingduwai ka jong u Daniel ka wanrah ka jingjop ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Haleluia. Ynda kumta u la ong, to wat sheptieng ko Daniel, namar naduh kata ka sngi kaba mynnyngkong ha kaba me la buh ïa la ka dohnud ban sngewthuh ban pyndem ïa lade ha khmat U Blei jong me, la ïohsngew ki ktien jong me, bad na ka bynta ki ktien jong me nga la wan. Hynrei u syiem jong ka hima Persia u la ïeng ïaleh ïa nga 21 sngi. Hynrei ha khmih, u Michael, uwei u rangbah na kiba khraw, u la wan ïarap ïa nga, te nga la sah hangta bad ki syiem Persia. U ïathuh, une u nongrah khubor u ïathuh ïa kaei kaba jia ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. kaba u Daniel um ïohi satia. U ong, to wat sheptieng ko Daniel, naduh ka sngi kaba me nyngkong me la buh ka dohnud ban sngewthuh ban pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei, la sngew, la ïohsngew ki ktien jong me, ka jingduwai jong me kam shym long kaba sep lane la ïohsngew. Bad na ka bynta ki ktien jong me nga la wan. Hynrei u syiem jong ka hima Persia, u syiem jong ka hima Persia kaba kren ïa ka bor jingdum, kaba pynkhih, kaba pyndonkam, kaba sharai ïa ki syiem jong ka hima Persia ha kato ka por. U syiem jong ka hima Persia, u mynsiem bymman, kata ka bor jingdum kaba synshar, kaba influence ïa ka hima Persia. Kane ka bor ka la khang ïa une u nongrah khubor ban wan ïashem bad u Daniel. Kata ka dei ka jingkhang ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Sngap ha kane kawei ka translation Bible ka ong kumne: But for 21 days, the mighty evil spirit, the prince of Persia, who overrules the kingdom of Persia, blocked my way. Then Michael, one of the top officers of the heavenly army, came to help me so that I was able to break through these evil spirit rulers of Persia. Kumba 21 sngi, uta u mynsiem ba khlaiñ bor jong ki syiem Persia, jong u syiem Persia, uba synshar ïa ka hima Persia, u la khang lynti ïa nga. Hadien kata u Michael, uwei na kita ki rangbah sipai jong ka kynhun sipai bneng, u la wan ban ïarap ïa nga ban pynpei lyngba, ban pynpra kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Kine ki mynsiem bymman kiba khang ïa une u nongrah khubor, u nongrah khubor sha u Daniel. Ka don ka thma ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka Bible ka ong ha ka shithi Ephesos lynnong ba 6, dkhot 10, 11, 12 ter ter, ha kaba u ai noh longkhlaiñ ha U Trai bad ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai, ïeng noh ka jingkieng atiar ka jong U Blei, ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh. Ka jingïaleh jong ngi kam dei ka snam bad ka doh. Ngi kine ki syiem ngi ïaleh thma para briew. Ngi ïaleh bad ki briew. Ngi ïaleh bad ki para bangeit, ngi ïaleh para ba shakri ïa U Trai. Ngi ïaleh bad ki nongsynshar, ngi ïaleh bad ki marjan marpa, ngi ïaleh da ka doh bad ka snam. Ka thma jong ngi kam dei ka doh ka snam, hynrei ka dei ïa ki hima, ïa ki bor ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ka jingbymman ba kynja mynsiem ha ka jaka bneng. Naba kumta phin shim ha lade ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh. Ka don ka thma mynsiem ha kane ka sngi. Don ka bor pynkhih ïa ki nongsynshar, don ka bor pynkhih ïa ki sorkar, don ka bor pynkhih ha kane ka pyrthei, na ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ka don ka jingkhot ba ngin pynjur ïa ka jingduwai kum u Daniel. Daniel u la sangeh na ka jingbam bang bam thiang. Ka don ka jingkhia mynsiem na ka jingïathuhpaw kaba u la ïohi ka jingïaleh. U la rung sha ka jingduwai. U la ïakhun na ka jingduwai 21 sngi. La pynpra ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Haleluya. Naduh kaba sdang la wan u angel rah khubor ban rah khubor. Don ka jingshah khang, don ka jingshah block ha ka pyrthei mynsiem. U Daniel u la ïai bteng ban duwai. Ha ka sngi kaba 21 la pynpra ka pyrthei mynsiem da ka jingwan jong u Michael, u angel ïaleh thma, ban plie jingkhang. U angel rah khubor ban plie lynti ba u lah ban ïashem. Oh, haleluya. Hapdeng kane ka bor pynkhih ïa ki bor synshar ha ka pyrthei mynsiem, ka jingduwai jong u Daniel ka wanrah jingjop ha ka pyrthei mynsiem. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Oh, haleluya. Trai, nga duwai ïa ka jingjop ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Nga duwai ïa ka bneng kaba la plie ïa ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi. Ha ka ri India ki mynsiem bymman, ha ka bneng kin hap, kin da lei lei ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist ba na Nasareth. Pynïeng ïa ki Daniel ko Trai, kiba sngewthuh ïa ka por ka ïa ka aïom, kiba sngewthuh ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem, Pa, ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka lama u Jehovah Nissi ngin kyntiew ha ka ri ka nongbah ka jylla jong ngi ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Hapdeng kane ka bor pynkhih ïa ki bor synshar, ka jingrung jong Daniel sha ka pyrthei kaba kyntiew masi, ka la wanrah ïa ka jingjop ha ka pyrthei kaba kyntiew masi. Ka bneng kaba la plie ka don ha ka hima Persia. Haleluya. Kaba ar, ka don sa kawei pat ka jingpyntngen ïa u Daniel. Ka jingpynshait bor, ka jingai mynsiem ïa u Daniel, u la tlot, u la lwait, u la thait. Ka don ka jingktah ïa u Daniel ban pynkhlaiñ bor. Don na pdeng jong phi, phi la thait, phi la lwait ha ka jingshem, ka jingkynduh, kin ba na thma jong ka jingim. Ka kti ka la ktah ïa u Daniel, ka la khlieh, pynshan khohsiew bad shan kti ïa u Daniel. Haleluya. Por khadar, ynda kumta u long, to wat sheptieng ko Daniel. Don ka kti ka jong U Trai kaba kner ban ktah ïa phi ha kata ka jaka. Hapdeng ki thma jong ka jingïaleh, jong ka jingim, ka jingkhia kaba phi don. Oh, ka don ka kti jong U Trai kaba wan ban kner ban ktah ïa phi ha kata ka jaka. Ban kyrshan ïa phi ba phi lah ban ïeng, ba phin long khlaiñ. Kita kiba ap ha U Trai kin ïoh bor thymmai, kin her ki thapniang kum ki pukni, kin mareh, kin ym sngewthait, kin ïaid, kin ym sngewlwait. U Trai u kwah ban wan ban ïashem, ban pyntngen, ban pynshlur, ban pynkhlaiñ pat ïa phi kiba la duh bor duh sor, kiba la tlot, kiba la swai. Long khlaiñ phi ha U Trai, ka bor, ka jingkhlaiñ ka jong U Trai. Ha ka jingïaleh jong ka jingim phi la duh bor, U Trai u kwah ban ïashem bad phi mynta kumne ha kata ka jaka kaba phi don. Ïeng joit ai ba uba tlot un ong nga khlaiñ. Hebru ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 12, 13. Naba kumta to phin rah ïa la ki kti ba la pynhap kyrïap bad ki khohsiew kiba la sator. Bad to pynlong ïa ki lynti ba beit ïa ki kjat jong phi, ba un ym pynphai noh ïa kata kaba dkoh na ka lynti, hynrei khamtam ba un pynkhiah. Wat man thait, wat duh bor, ïeng joit sa shisien. Wat kynriah noh na u lain jong ka jingmareh thong jong ka jingim. Ïeng biang ha ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai. Phi la kyllon, phi la mynsaw ha ki madan thma jong ka jingïaleh jong ka jingim. U Trai u ong ïeng pat. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan ha ka jingim jong phi. Haleluya. U Jisu ha Gethsemane, don u angel uba wan ban pynshait bor ïa U Jisu Khrist. U Jisu ki 40 sngi jong ka jingduwai shah jingit, ki angel ki la shakri ïa U Trai Jisu ha ka madan thma. Haleluya. Trai, phah ïa ka kynhun jong ki angel ban ïada, ban pynkhlaiñ, ban ktah ïa ki briew jong me Pa kiba don kylleng ki jaka. Don na pdeng ki briew jong me ki thait, ki lwait, ki duh bor, Trai, namar ka jingshem, ka jingkynduh, ki duh mynsiem. Ktah ïa ki ko Pa mynta ka sngi kumba me ïashem bad u Daniel. Trai, ktah ïa ki kumba me ïashem bad u Daniel ko Trai, hapdeng ki madan thma jong ka jingïaleh. Ïashem bad ki, pynkhlaiñ ïa ki ko Pa ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Daniel ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 16. Te ha khmih, uwei uba kum u khun u briew u la ktah ïa ki na ka shyntur jong nga. Ynda kumta nga la ang la ka shyntur bad nga la kren. Ym lah kren shuh u Daniel, la thait. Don uba ktah ïa ka shyntur. Ba nga la ong ha uta uba ïeng khmat jong nga, A Kynrad jong nga, ka jingsngewsih jong nga ki la tyllep ïa nga. Namar kata ka jingïathuhpaw, te ka bor jong nga kam don shuh ha nga. Ka jingsngewsih ki la tyllep, ngam don bor shuh, Kynrad. Namar kumno u shakri une u kynrad jong nga u lah ban kren bad une u kynrad jong nga, namar nga hi ka bor kam don shuh ha nga. Lymne kam sah mynsiem ha nga. Ynda kumta uta uba ka jingïohi, uba kum u briew u la ktah pat ïa nga. U la ktah pat ïa nga sa shisien, ka don ka jingktah kaba ar jong une uba kum u briew, uba kum u briew u la ktah, ba u la pynkhlaiñ ïa nga. Ka jingktah ka jong U Trai ka pynkhlaiñ, haleluya. Ba u la ong, A u briew ïa uba la ïeit eh, to wat sheptieng, to long ka jingsuk ïa me, wat sheptieng, haleluya. Long ka jingsuk. To long uba khlaiñ, shisha to long uba khlaiñ. Te ynda u la kren ha nga, la pynkhlaiñ ïa nga. Kaba sngap bad shahshkor ka ktien jong U Trai ka pynkhlaiñ. Kaba sngap bad shahshkor ka ktien jong U Blei ka ai bor, ka pynkhlaiñ. Haleluya. To ngin sngap bad shahshkor kaei ba U Trai u don ban kren ha ka jingim jong nga bad jong phi. Lada ngin sngap, ngin sngew, ngin peit ïa ka jingjia pyrthei, ngin duh bor. Sngap ïa ka ktien jong U Blei, phin ïoh bor. Te ynda u la kren ïa nga, la pynkhlaiñ ïa nga, ba nga la ong, to Kynrad jong nga, un kren, namar me la pynkhlaiñ ïa nga, kren, namar me la pynkhlaiñ ïa nga. Haleluia. Ka don ka jingpyntngen, ka don ka jingpynshait bor pat jong U Trai ïa u Daniel hapdeng ka jingtlot namar ka jingïashem ka jong u, namar ka jingïatypa kaba u la ïohi. Kaba lai ngi shem, ka don ruh ka jingpynshai, ka don ka jingpynsngewthuh hangne. U nongrah khubor u ong, nga la wan ko Daniel ban pynlong ïa me uba sngewthuh. Nga wan ban pynsngewthuh ha me. Naduh ka sngi ba nyngkong ha kaba me la buh ïa ka dohnud ban sngewthuh, ban pyndem ïa la ka khmat, la ïohsngew ki ktien jong me, na ka bynta ki ktien jong me nga la wan ban pynsngewthuh, ban pynshai ïa kane ka jingïatypa jong ka jingïaleh kaba khraw kaba me la ïohi. U angel rah khubor u la wan ban pynsngewthuh, ban pynshai, ban ai ka jingpynshai, ka jingsngewthuh hapdeng ka bor pynkhih ïa ki bor synshar ha ka pyrthei. Ha ka por jong u Daniel, ka don ka jingjop ha ka pyrthei kaba kyndit mynsiem da ka jingduwai u Daniel. Ka don ka jingpyntngen, ka jingpynshait bor, ka jingpynkhlaiñ ïa u Daniel hapdeng ka madan thma jong ka jingïaleh, ka jingïalympat jong u Daniel kaba la duh bor. Ka don ruh ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh ïa ka jingïatypa. Haleluia. Ka jinglong jingman jong ka pyrthei ka jingmynta, ka don ka bor pynkhih ïa ki bor synshar. Ka jylla ka jong ngi kan sa rung sha ka jingjied nongmihkhmat. Ka don ka thma mynsiem, ka don ka jingpynkhih na ka bor pynkhih ïa ki bor synshar, ïa ki kyrtong ïakhun election, ïaleh election, ïa ki paidbah, ka don ka bor jingpynkhih na shalyndet. Ïa kine ki seng saiñ hima sima, ka don ka bor pynkhih, kaba pynkhih lyngba ka bor pisa, kaba pynkhih lyngba ka bor da ki buit poh buit phon jong ki nongïakhun ïaleh election, da ka jingpynbieit pynryngop kiba bun rukom. Ka don ka bor kaba tap matlah kiba bun. Ka don ka bor jingdum ba pynkhih lamwir. Ka don ka power struggle, ka jingknieh bor. U Soitan u kwah ban klun, ban nguid, ban pynjot ïa ka ri, ka nongbah, ka jylla ka jong ngi. Mano ban ïohi ïa kane ka thma mynsiem, ban rung kum u Daniel, ban ïakhun, ban ïaleh ha ka jingduwai. Nga put ïa kane ka ronsing ban khot ïa u paidlang ha ka ri jong ngi ban pynjur ha ka jingduwai. Nga put ïa kane ka ronsing jong ka jingmaham. Ka don ka jingma na shalyndet ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaba u Soitan u kwah ban pynjot ïa ka ri ka nongbah da ka bor pisa, da ki buit sharai, da ki buit poh buit phon, da ka jingpynbieit pynryngop, da ka jingshukor na u kpa jong ka lamler. Ki don ki riewri ha ka ri ka jong ngi. Ki don ki riewri jong nga ha ka ri ka jong ngi. Ki don hangne ki briew kiba don ka jingïathuhpaw, ka jingsngewkhia ïa ka ri. Bun sien da ka jingsngewkhia ïa ka ri la shah nguid noh ha ki riewri jong nga kiba da ka bor pisa, da ka bor jingkhwan myntoi shimet, la shah nguid noh ka jingïohipaw jong ki riewri jong nga ha ka ri jong ngi, ha ka jingïohipaw jong ki nongsynshar kiba synshar ka ri India ba ïar jong ngi. U Mynsiem Bakhuid un ai ka jingsngewthuh hapdeng kane ka pyrthei jong ka jingthmu ban rah tang kawei ka saiñ hima sima ha ka pyrthei. La tyllep shuh shuh da kata ka bor. Don ka bor jingdum kaba influence ïa kane ka sorkar ka jong ngi na shaduh shalyndet. Ym tang nangta na Delhi, na shaduh shalyndet ki bor jingdum ki leh ban synshar kane ka nongbah ka jylla ka jong ngi, ban influence ïa ka saiñ hima sima. Ka mynsiem ba thmu ban synshar kane ka pyrthei baroh kawei. Ka don ka thma mynsiem kaba jur. Nga put ïa ka ronsing jong ka jingmaham, ka ronsing jong ka jingmaham sha ki nongshong shnong ha ka nongbah ka jylla ka jong ngi. Ka ronsing jong ka jingduwai. Ka ronsing jong ka jingïalap ïa ka khubor babha jong ka jingkyrmen ha ka gospel ka jong U Trai Jisu Khrist. Kylla kaba mut ngeit ha U Trai Jisu. Ngi rung sha une u snem jong ka jingïaleh, jong ka jingpyni bor. U Trai un ai ka jingaiei, Ha nga ha kane ka sngi ba ngin jop ïa ka thma. Ngin jop, ngin ïohi ka jingjop ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kaban paw pat ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Haleluia. O, ka don ka jingpyntngen ka jingshait bor ïa baroh kiba la thait, kiba la lwait, kiba la duh bor duh sor. Kan don ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh ïa ka por ka ïa. Ka aïom kaba ngi don la wan pynsngewthuh ïa u Daniel. Hadien kata ngin pule Daniel 10 dkhot 20. Ynda kumta u la ong, me tip balei ba nga la wan sha me? Te mynta ngan leit phai pat ban ïaleh bad u syiem Persia. Ngan leit ban ïakhun biang bad une u mynsiem bymman uba control ki hima Persia. Bad haba nga la leit noh, ynda nga la leit noh nga la poi biang sha ka jaka na kaba nga la wan sha bneng. Nga wan ban pyndep ïa ka assignment, ngan da leit ngan ïatyngkhuh biang ka pyrthei kaba kynja mynsiem bad une u mynsiem bymman uba control ki hima Persia. Bad haba nga leit noh, nga leit mih noh ha khmih, u syiem ka Greece un wan. U don sa uwei pat u mynsiem uban influence ïa ka hima Greece, uban wanrah ïa u syiem ka Greece. Hadien ka jingkhyllem jong ka hima Persia, u mih u Alexander the Great na sepsngi jong ka Middle East. U syiem ka Greece u wan bad u jop thma. Ka don ka bor ha lyndet kaba pyndonkam ïa u syiem ka Greece. Hynrei ngan ïathuh ha me kaei ba la thoh ha ka jingthoh jong ka jingshisha, ka scripture of truth. Ngan ïathuh ha me kaei kaba la thoh ha ka jingthoh jong ka jingshisha. Ka don ka jingthoh ïa ka jingshisha, ka scripture of truth. Ka kot kyntang jong ka jingshisha kaba la record ïa ka jingjia ba une u angel, une u nongrah khubor u wan ban ïathuh ïa kane kaba la thoh ha ka scripture of truth. Nga wan ban ïathuh ha me kaba la thoh ha ka jingthoh jong ka jingshisha. Bad ym don ba ïaineh bad nga pyrshah ïa kine. Hynrei tang u Michael u syiem jong phi. Ym don ba ïaineh, ym don ba don ha syndah jong nga, ong une u nongrah khubor, hynrei tang u Michael, angel ïaleh thma uba protect, kyrpang ïa ka jaitbynriew Israel. Ngin sa nang ïakren kine ynda ngi la poi lynnong kaba 12 kitab Daniel, shaphang ka jingtreikam jong u angel Michael. Haleluia. Ki angel ki don la ka jong ka jong ka kam ba ki trei. Man ka por ba ngi duwai, ngi pynbun kam ïa ki angel, ngi engage ïa ki angel ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Lada ngim duwai, ki angel ki ïai don ha khmat ka jingdon jong U Blei khlem kam. Hynrei ba ngi duwai, ngi pynkhih ïa U Blei ban trei, ba U Blei u ai assignment ïa ki angel ba kin trei kam ha ka pyrthei. Haleluia. Daniel lynnong ba 11, ka dkhot ba nyngkong. Te nga, ïathuh une u nongrah khubor jong ka bneng, ha ka snem kaba nyngkong jong u Darius u nongmit, u Darius u nongmit, nga la ïeng ban pynskhem bad ban pynkhlaiñ ïa u. Wow. Une u angel u ïathuh ïa kaei kaba jia ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ha ka por jong u Darius u nongmit, ka don ka backup jong ka bneng ïa u Darius. Ka don ka jingkyrshan jong ka bneng ïa u Darius, ïa ka sorkar jong u Darius. Ka don ka jingkyrshan jong ka bneng. Na kata ruh ngi shem ha ka kitab Daniel ka lynnong kaba 6. Kitab Daniel ka lynnong kaba 6, ong ka Baibl hangne. Ha ka por jong ka jingsynshar u Darius, Daniel lynnong ba 5, dkhot ba 30. Ha kata ka hi ka miet la pynïap ïa u Belshassar u syiem Khaldi, ba u Darius u nongmit u la ïoh ïa kata ka hima, namar ka don ka backup jong ka bneng ïa u Darius. U la ïoh kata ka hima. Haba u la long kumba 62 snem ka rta, lynnong ba 6, Darius u la ibit ban thung halor ka hima ïa ki 120 ngut ki lyngskor kiban long ha ka hima juh. 120 ngut hapdeng kita la jied ruh ïa u Daniel. U Daniel u long uwei na ki lai ngut ki khmat rangbah kiba la jied da u Darius. U Blei u pyndonkam ïa u Darius. U Blei u pyndonkam ïa u Darius. U Darius ka don ka backup jong ka bneng. Ngi duwai ha kane ka election ha ka jylla Meghalaya ji, kin don ki kyrtong kiba ka don ka backup jong ka bneng. Kano kano ka bor jingdum kan ym lah ban jop ha kane ka san hima sima ha ka jylla Meghalaya. Ngi duwai, A Blei jong nga, ngi duwai ko Trai, sei ki kyrtong kiba don ka backup, ka jingkyrshan jong ka bneng. Ym ka jingkyrshan jong ka bor pisa tyngka ko Trai. Ym da kano kano ka ideology ko Trai. Ym da kano ka bor ksuid bor khrei. Hynrei kano ka bor jong me kaban jop ko Trai. Men sei ko Trai ki nongsynshar kiba la baoh, kiba la kyrshan, kiba la pynïeng. Dame ko Trai, A Blei jong nga. Synshar ka rangbah shongpring jong ka jaitbynriew jong ngi ka Shillong ko Trai, ka jaitbynriew Khasi Baiar jong ngi ha ka jinglong kawei. Ym don kano kano kaban pharia ko Trai da kine ki sub tribe ko Trai, em, ym pharia, ka jaitbynriew jong ngi ka long kawei. Ngi long kawei ko Trai. Me la ai kane ka rangbah shongpdeng ko Trai, kaba long ka jabieng jong ka saiñ hima sima ha kane ka jylla Meghalaya ko Trai. Sei ko Trai ki riewieid jngai. Sei ko Trai ki riewieid ri. Sei ko Trai A Blei ki nongsaiñ hima sima. Sei ki nongthaw aiñ. A Blei jong nga, ym ki nongtrei seng bhalang kiban, A Blei, ban pynsngewbha kiba ban ai ki tiar ki tar, ban ïarap kine kitai ki pisa tyngka. Trai, ngi donkam ki riewieid jngai kiban saiñdur thymmai ka synshar khadar. A Blei jong nga, ba kano ka jingïada ko Trai. A Blei jong nga ko Trai, sei, A Blei jong nga ko Trai, ki nongmihkhmat kiba la jied da me ha ka jylla Meghalaya. Hapdeng ka bor pynkhih ïa ka saiñ hima sima, sei ma me ki briew kiba sheptieng, kiba ithuh ïa me, kiban jop, ym da ka bor pisa, ym da ka buit phon, ka buit shukor, ym da ka jinginfluence jong kano kano ka bor jingdum, hynrei da ka bor ka jong me ko Trai. Sharai ka jylla Meghalaya da ka bor jong me Pa. U pud u sam, ka khyndew ka shyiap, bad pynïeng ïa ki briew ka jong me ko Trai. Hapdeng ka bor pynkhih jong ka bor jingdum ïa ka saiñ hima sima, ïa ki nongsynshar, ki bor synshar ko Trai. A Blei, pynïeng ïa ki Daniel ko Trai, ki briew jong me kiba sngewthuh ïa ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kiban ïakhun, kiban ïaleh ha ka jingduwai ba kano ka jingjop ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem, kano ka jingpynkhlaiñ ïa ki briew jong me, ka jingpyntngen, ka jingai bor, ba ngin nang ïeng ha ka bor jingkhlaiñ jong me ban pyndep ïa ka mission jong me. Bad ai ka jingshai, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang ko Trai ïa ki briew jong me, ka por, ka ïa, ka aïom kaba ngi don. Ngi ainguh ba me sngew, nga kyrkhu ïa u pahnang jong me baroh kiba sngap ïa ka khubor jong me, ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. To phi long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Ngin sa nang ïakren pat ïa ka kitab Daniel ka lynnong kaba 11. Halor ka phang ka jingïaleh ha ka pyrthei lane ka international conflict. U Blei un kyrkhu namar ka burom jong U Blei. Amen.